ka kubora ne por gre kumno shaphang kito ki bom yo lat ban sngo ye gospel kumno shaphang kito ki bru ki bom ju yo sngo ye kerteng u Jisu ada ki yap ki leit dujok kalong em ka jingbishar hok jong Blei ye ki hoi na mata jeng to ki yo sngo bat ki bom ngai ada ki leit dujok kimla shoban dom yu Blei Hynrei na mata ki topat ki bom ju yo sngo yo Jisu ki bom ju sngo ya ka gospel ada ki yap ki leit dujok u Blei un kelalong unong bishar bom hok namar ki bapli kim yo lat ban ngai namar ki bapli kim yo lat ban yo sngo ya ka gospel Jesus Christ da ga bon panemiki kumno shaphang kita ge ke kini ge jingkli ini deal mata ngen ngana jubab kat ba la na tin jo Blei an jubab shwa da ba jingkli kumno shaphang u Abraham u bom ju yo lat mano ban yo sngo shaphang u Jisu kumno shaphang Moses kumno shaphang ki ru khoj baro a testament brem ki bom ju yo lat ban yo sngo yo Jisu kim yo sngo yo Jisu mano kim yo lat ban ngai ho Jisu kim yo lat ban ngai ho Chris Hato ki yap ki po dujok Lada pi sngap ki jingka jinga ter leter manta pide bantip bagi to baro ki yo jimpenim kumno ki yo jimpenim da ka ba ki ngai how Chris hi dare kumno ki ngai how Chris kumno ki ngai how Chris nuksa tongan pulei ga kanuksa ngan pulei naga Shiti shiginong Hebrew gonong ba khatway kumno u Moses u yo jipenim u bom ju yo lat ban ngai ho Chris u bom ju yo lat ban ngai ho Jisu thot ar nong khatway thot ar pulai ko ngumne daga jingai u Moses habala khayu u la bure yu de kimi pa ju lai banai na ba na ba kili yo i bolong bo u khunlu ba bha bri ba bhalam phun but kim sham shifting ye hukumus em da ka jingat u Moses habaul rangba umtre ban khot ye u khon ka khon u pharo u da jet ban sha shi tom lem bat u pai lang u Blei ban ya ka ban yo ka jing sngo bha ga pop tang shipor u da nyau ye ka jingkren ben yo Chris bagade ga spark ba kam kraw ban ya ka jingken show kari Egypt babol ka uda u Moses uda jet ban sha shitom lemat ki bru jong Blei uda nyau bagada ga jing sha le ben you Chris uda nyau bagada ga jing sha nyau ben jong Chris long ga spark ba kam kraw ban ga spark Egypt now kumno ga ta la ban long habo Moses umpat kendo you Chris habo umpat yo ban ngai ho Chris kumno ga ta la ban long bo Moses u nyau ba ka jing nyau ben you Chris ka long ga spark ka ba kam kraw hagno dur hagato dur ka bangala da batai ye pi ter leter kumno ki bru ki yo chipnim hag testament brim ten mata do ki bom pat snga anong kendiat hagne dur habang pule yaga testament brim ngim yo ibo Moses ungai ho Chris ka bang yo i grei bo umi na yings em baru kentaj man ban khot yele de siu jong pharo ong na lele man ta na do man tang si nganam shong shu hane yings em ngan mi no ngan leit sha la ki kenja
shalaki Hebrew shalaki parodo prasnam jenga kibida ke Hebrew so yagata ka jing nyeu yagata ka jing mi jong u na yings em u nong tho Hebrew khot yaka bagade ka jingai jong u how Chris ka jingai jong u but balai le khot ka jing sha shitom u Chris ne ka jing nyeu ben Chris namar ba do por yak ki khon Israel i ben da kinong Egypt kidai Hebrew sha le ben ka por jong ki hado por Moses but kadon ka jing penyap Brew ba khrau nono shenrang brew u ba khak u bedang kha na kpo ga kmi ka hukum sem ka ong badai ban penyap yota so ja hukum ka por yo Moses ro lakha ade ba pelengkot ga khana ndaw la he la rang ba Moses tip ba pleng umde Egypt hana udai unong Hebrew te u lash ujit ban shashi tomlem kide kimrao to por ki khon Israel kide kimrao bat ki dei ki nong kide kimrao bat ki haban ban tre jing tre na mata gri Egypt na mata usem kelong kimrao hari Egypt te u Moses u hun ban long mrao hari Egypt bat ye kata ka jing hun ju ba long mrao ban nyau yu kum mrao ye kata la khot ka jing la khot ye ka ba gade ka jing sha shi tom lem ju ba ru Chris ka mot ka de ka jing et ho Chris so Kumno Hebrew, Kumno shaphang itu Hebrew ki bom jok sngi gospel, ka jubab ka benung kongre. Kumno Moses uyo, Kumno Moses ubom juyo lad ban yok sngo yo Chris. Bom jok lad ban yok sngo ye ka gospel. Ban ngai ho Chris. Kumno yo jpenim. Kade kumbo Moses si kade hagarukom Kumno Abraham yo jpenim kade kumta karukom. Kadai hagata gurukom ba yagito gibri gibom jiosngew ge gospel ro u Blei u nangban aheki yaka kasyong how Blei baro kamdei ga jing ngej kamdei ga kamsyong ha ga jing ngano umno ha ga jing perkhat jengi namar Blei tip kumno ban pen em ye kibreu ki bom jualat ban sngo you Jesus Christ tambala nyau ye ka bagade ga jing ngei how Chris ngan puli pi na ga kamju apostol gnong ba khat nyo ni puli ga kamju apostol gnong ba khat nyo kane ga de ga jing jubab ya kane ga jing kli Kalau bekatnya juga dekat ke ba arbusang pelindut dekat arbusang. Utau Blei kenyu bala tau ye ke perthei bat ye ki eke baro ke bedon haka. Uba habau long try ke beneng bat ke khendo. Syong ha ki yeng Blei bala tau de gikti. Lemne ju shekri ya lemne ju shekri ya uda kikti ki brio. Kumba uda kerdo ero. Kemot dia penaram ni na. Belambem chania we jimane is nyau kam wa MK mu te jimane is nyau kam MK mi nyau kam duna we te. Blei duna ubiang halade but don kamnya ke jimane ki bri bu long ba yai sa Blei ubiang halade. Haba uhi ai yaki baro ke jingem ai bat ik mensem bat iki ek baro. Ula tauro na ka wei ka snam yo kenjaban riu baro ya ka ban syong halor ka kendo baro haba ula pentikna ye ki ayom balabo bat ye ki pot ka jaka syong jongki kamut kumni Blei de wa wei ba de mu uba thaw pelong ya baro ki barang perthai ba de mu uru basna ye ki breu uba thaw yo breu ba de mu ma ai ba ai u ya baro ka ta ka bodon u ai u ye ka mense mu ai u ga jingem but ubo udah pentikna ya ki ayom jong ubriu but kumjoro ka babel kong udah boro ya kipot ka jaka syong jongki ka boundary bo pot kene kemod yo kene kemod kumne ka don ubriu don shabar no pot yo bo bleu bo nganong biang ubriu nado
nadu Adam hadu mentah om don weru briu bodon shabaru pot jong ke jingti bu Blei kanit khot ka on u bo yo pot ka jaka shong jong ki kemu de Blei bo ye ki briu ye ka jaka shong jong ki hangno ba ki don Blei tip na maru Blei de mo u bo yo pot na banta u jat na ta ga jat ban riu baro na banta ga kenja ban riu baro nata om tangata banle ayu ubo yu jaga shong ubo yu gi pot ubo yu pot ya ka banwat khnang yo Blei yo le si kumno kinda yo tare nadin jong bat shem yu la umlong jingai na uwei po uwei nangi namar ha ungi im bat ngi khi bat ngi long de Upol kani de jingkren jong apostol Paul ba upoi haga nomba ethen kari ka shnong ka ba mani Blei thau but don shibun gi Blei thau haga ka shnong but abo gadon gawai udon wei Blei thau uba kimane uba kimtip but ki kerteng yo tau Blei thau ha u Blei ubam itho ti Paul upoi da ka shnong baru ong haji Shah Blei don kam mi ni ke Shah de Blei ba thawngi de Blei ba polongi but Blei lo bo bar ga babul ong upol ong Blei ula thaw ka wei ka snam ka wei ka snam ka mo do por jong Adam hadu menta ka rong jong snam de wei om jidon rong blue om jidon rong stem ka snam de ba saw na do por jong Adam hadu menta but de Blei ba shna kemut haka snam jong briu haka insting jong briu haka jingtip ka bana shepo jong ke jinglong tanrai jong briu marwe utip badon Blei namar Blei ubu ha u ye insting u yo upot kemut ye ke insting kemut ke jingtip ka bana shepo so Blei ubu yo pot ubu ye ke insting jong ke jingtip ka bana shepo Baudon Blei. Balai bu era insting you tau pot upolu jawab on knang ba kin wat yo Blei ba kumno kin yo tare yo unaden so nga sotenat ya ke translation ng Bible kasi ong la kumno kan yo tare na din jo aji sham don mdai yo tare na din jo snyau kam ba kamu de ite Blei mema yo mdan ba yo Blei meno tang ba Blei bo ye ge insting ya upot halaga do no jong we po briu ba la kumno un yo tare yo kani mdai tare na din ka Bible praying ong la kumno he might feel him. They might feel him. But kin lakumno kin yosngew shaphang kin yosngew yo kin yosngew ga jingdon jo. But kan it khot ka kumno na ba ngi khi ngi long bat ngi im hau. Kemut ka dak ka daw balai briu im. Ka day balai briu im balai briu ring mensem. Ka daw ka day na mar ba Blei udon. Uahe uyo mensem uahe uyo ke jing uahe uyo ke barok ke udon kam but ubo uya ka tai ka jingtip na shepo ba Blei udon so namar ba udon Blei udon da ke jong lenti ban ya day but ubriu ba per perthai unowa im kumto but Blei wan ho nowa baru ong le kumne le kumtai baru unowa le ye kata ka ba usngo tho ba de ban le baru Blei unyau ya kata bagade ka hok ka jong ka bada ka jinget hau Kristus Jisu Abraham im gumto but Blei ya deal ya day but Abraham gumto Moses im gumto Blei ya day but gumto u Adam im gumto Blei ya deal but gumto u Abel im gumto Blei ya day but Abel gumto daga lenti jong Blei haman lo wei puai briu Blei ya deal ya day but briu katkum upot ubadon haga do ono jong anong jam ye kani Blei ya day but uno brio perthai
kat kum uput ubadon haga donut jong u kat kum kata ke insting ke bedon haga snam jong u daga snam ubriu utip bodon Blei daga snam dagi insting ubriu utip bodon Blei kat kum tangba kadon hangi mentasya Meghalaya kawan kiwan gi kibriu na po pareng bat kilap ingu Jisu tengi iohsngew yu hagne gadur hag rukom ga bakhamba dag rukom ga bhatam majisha kiwan ban angi ktinu Blei bat ngi puleka bat ngi yo eka katni ga level redon bat kibriu kiba don le se shaklau je batap Amazon ke klau ga bar bentam hag perthai sepo Amazon kibriu kibadon hangto ki le sengi perkat bakim iohsngew yo Blei ngan keli manga haswa bangin keli da jing keli kumno shpang gido kibriu po Amazon ki bom iohsngew Blei ngan keli pi lada pi keli da jing keli ngan keli kela manga nganong pitip kumno kim iohsngew ha pitip kumno kila adap keli ki let's say pimpat keli let's say let's say gibala leit po Amazon bat gibala keli tau Blei mentaun panji kai na pi namar pipi mi tho deki ne pila de betho lada pida betho kan ne jingkli gam de joban mi so kumno pitip baki beru kim iohsngew yo Blei let's say don boong ngi mano bang iohsngew Blei bagi perkat ngi tharai bangi ya shalak pan ya perkat ngi smart pan perkat ngi te kumno spang itu gibru gi bom iohsngew Blei ma ai kamon ma spang itu gibru bat ngi tharai ba judon ba iohsngew Blei mano kat kum ga ktinu Blei ubo ya gi insting haga snam jong breu kadon ka knowledge kadon ka jingtip shaphang Blei bat ubo ya gata ka jingtemu jong Blei bo ya tau pot kalong khnang bo un la kumno un yo tare yo Blei na den te gam te le de biang ngong Bible ka si ka tet hi khnang bo un yo tare yo Blei na den my hallelujah so ngan pen i segawe ga aga gospel jong yonis ka gospel jong yonis kal nong ga ban riu kad khot ke pasau po sau dengan bakla okay khot sau don bola ban wan hanga lam do kpa ubala pha yang unda penwan yu ne hagawi kitin lam do kpa u penwan yu hanga bat nga ngan pemi pat yu hagasngi bakhado kot sabusan la tho haki nong yutulpa baro kin ya long yaki bala yo hikai no Blei ubriu baro ubala yo sngow no kpa bat ubala yo nang uwan hanga kumla tho ino tulpa baro ro kin ya long yaki bala yo hikai no Blei mo da we kitin kumne baro ubriu unlong ubala yo hikai na u Blei walada kanika kadkhot hagjisha kakren kam tam namata Kristan Hynrei kadon hipat ka jingmut jangka nagbanta ubriu baro hag perthai ubleu bo yopot utho yaka wei pagawei ubo utho yaka wei pagawei ga anya ga donot jang wei pu ubriu ba dagata ga an un yo tip yo Blei ba udon Blei ngin pule yaga shiti yaga gospel jong amen ga shiti jong Paul ji gnong rom nong ban nongkong ngin pule oh hallelujah ta kal nong ga ban nongkong ngin pule ladang ngi pule na du dekot ka ba nadu dekot ka ba arba pra kadkhot ka ba shadin ka batai kumno ki bru ki bom ngai Blei ki le man le ban ong ba
don Blei. Hynrei ke dekat ke baru pra ke ong. And even as they did not like to retain God in their knowledge, okay, kim kwa ban penlek jimut syagada ga jingtip jengki jipang Blei. Kita ada dekat ba aropra. Dengan pulih naga Bible kasih ka jubab ka translate kumno. Ka jimut jengka long kani. Kini kibru ki balek melek ba kimtip yo Blei. Kira ki ba shulek melek hajin sha kitip hi ka don ka namar udon upot, udon u boundary ga don jeng wepu we bru ba udon ka jingtip jipang Blei. Tang ba kilek melek kilek klet no ya kata ka jingtip jipang Blei. Nomor nengkong dekat ke ba aropra. Dengan pulih menga ti kat kumba kimshom la tre ban bat yo Blei haga jingtip jengki kamda bej kata ga jing mut hare ke jimut ke dei kene kini ki bri ko bale menle ki bom itho yo Blei ki bom tip spang Blei haji shaki don hi haga snam haga instinct haga ha upot bo ya ubo Blei ubo ki don ga jingtip spang Blei dang kata ini pulih dekat ke ba dekat ke ba life ar kiba da tibro ya kita jingbishar jong Blei. Bagi tak ki balik ya kita aka kidai hok ban yap. Tang baki kile Hynrei kida sngow ban le ya kita aka ki bom dei. Dekat ke ba alnong ba ar dekat ke ba ar. Namar kata ame ubriu mem don show ya ka ngan pulih dek babel kasi naba kumta melong uba klem jingkren ksan a ubriu la melong u eiro kata ke babel kasi la melong u eiro me uba bishar tau ka jimut kalong kumne mem yo daw a me ubriu namar kata me ubriu mem yo daw ban ong mdono Blei kata ka de ka jimut jengka jeng do gut. Therefore thou art inexcusable, oh man. May they mem yo lat show ban ai daw do kum pan. Ladengi pulih sharum ter haduk dekat ke ba katsau lenong ba ar krop katsau. Namar ki gentle ki bomdon yego hukum Hynrei da ga jinglong tenrai. Haga tenrai nganong no haga tenrai ha upot bo Blei bo kidon hi yaka hukum kine ki jintel ki bomdon yego hukum jong Moses kilong ke hukum halade kot phat sau hukum ni ngan batai nga ki jintel ki bom tip chapang Blei meno ya ki jiu to ki tip yo Blei na marado kidon yega Bible na do te kitip yo Blei. Hynrei ki jintel ki bapli kim don iktenu Blei kim tip yo Blei. Baru pol ong kumno shpang kita ki bro shpang ki jintel ki bom don yega ktenu Blei. Baru ong haga dono junkie in their nature haga jinglong haga tanrai ga bana shapo junkie upol ong kilong ka ktenu u Blei kilong kamde ga babet harang ong ktenu Blei kilong ka hukum kadon ga jingtho gamot kadon ka jingtho hakat nashat try jong ka jinglong ubriu marwai kadon ka jingtho ka mana shapo ka babriu tho ta de dekat ka bakat sao now dekat bakat san ki gentle ki ba tongan pulih daga Bible kasih haka ba ki ya peni ya ka jingle ka jong ka tago hukum bala shap haki dono jongki ka jinge tiplem jongki ro ka plasha rengkat bat ki jing perkat jongki markel yang perlok hi kidaya mudui lane kidaya saj penkesan ki
hakaba akhir gesngi anda Blei bishar kut ye ki beri ki jong breu da Chris Jisu kat ba kum ge gospel jonga Paul wan bar ong kumne Blei tho ya ga wei pagawe ga do no jong breu ubo ya ga wei pagawe ha ga do no jong breu ya ka an jong ga jing tip shaphang Blei but ki gentle ki bomdon ya ga an jong Blei ha ga dur jong ga kot ane ga dur jong ka jing tho maki kilong ke jing tho but ki tip ye gata ka Bible pareng ong and who show the work of the law written in their hearts ka don ka an ya ka balatho ha ka dono jong ki gentle mod jong we po we bru baro ka don ka an ka balatho ha ka dono jong ngai ke sai so ka jing tip lemru jong kiru kaya pelarangkat kenang bakin om yo ban kenang bakin om yo ban aidao kenang bakin om yo ban aidao ta ka de jing ong jong Paul so bru baro ka prete ka kot kan ru ko ong bahag si jong ka jingbishar u Blei un bishar ya baro ka beri jong ka donut ubriu da u Chris Jisu kemud ke jimpem ke don tangu Jesus Christ but kumno u gentle im u beklem Blei u bakat kum ka hukum jong u Moses ne ke jing tho jong kijiu u Blei u la ban bishar ya ubriu kat bakum ga daga an ya ka bala tho ha ga donut jong briu so kumno u Abraham u Moses baru Noah kiyo jimpem haga tu por namar u Blei u bishar ya ga dono ya ga jingtip jo ki Japan u Blei kat kum ga daga an ga ba u Blei tho ga dono jongki kim don ya ka minu Moses don ya ga aminu u Moses don makna tang yo Japan im naga gospel naga hukum Moses naga hukum jong ga bo tho u Abraham don ya hukum u Abel don ya ka jing tho kum no yo Japan mu Abel u bru nangkong u bayap aga pertai kum yau bala korro de ubru nongkong ubayo ye ka hok ba de ga jingai kum no yo ye ka om na mar bola ban le ye ga hukum Moses ye ka kat kum ga ta kapot ka ba Blei ubo aga dono jo but hagata ga pot Blei ubo ye ga an ye ga law ka hukum ka jing tho ga dono jo hangne ha dono jo Abel badaga ta ga an Blei bishar Abel but kat kum ga jingbishar jong Blei yu Abel baru Blei khot yu bala nyeu yu ubahok da ka jingai so kum no Abel yo jipenim kat kum ga ta ga an ga Blei tho don tip yu Chris yo Chris sngo tho ro Japan ga gospel of Chris ka ba u don hakti ga jingim ga man gisngi kumta u im baru kadon de se kata ga ga lak manlong ba u Adam u hikai yo Abel shaphang u Blei tamba kamdon ga jing tho kamdon ke ya ka record haga test haga Bible kumno u Adam u hikai yo Abel rengitip igene ke we tang bala record ya kata ga jing le jong Abel ba u terwa ga jing kenya sho Blei da kelenti jong u bapli da kelenti jong u baru Blei u ya ga dono jong Abel baru penim yo u nyeu yo baru bahok ka jingkeli khubor ne por gede kumno chpang ki briu ki bom ju iohsngew ye gospel ki bom ju yo lat ban nge yo Jisu ka long ne em ka jingbishar hok u Blei lada ki leit dujok kam de ga kam jong pi ban kuslai la khot yengi ban yalap ga gospel kat shebangi poi la khot yengi ban priang ban yalap ga gospel chino no jaka bangi don Hynrei kito ki bangem iohsngew ki bom ju iohsngew lada don sel lada ngi perkhat ba don kam de ga kamram jingi ban do thia do dem nam tha jengki u Blei u don ye ga lenti kumno bo untrei haga jim jo wepo we ga donut jo wepo we briu tangba ka lenti ga de u Chris Jisu namar haga sngi jingbishar u Blei bishar ga perthei do Chris Jisu ka deban long ka jinget how Chris Jisu
Kabana shabar Chris Jisu. Om don jing pen kesan om don jing pen em light naga kerteng Jisu. So honono jakaba kabangi don ngi yalap yaga gospel ngi pen sha ngi pen sngi yaga pertai yaga gospel ngi yalap yo Jesus Christ. Shabangim yo lat. Kam de ga kam jingi bandu thiado dem. U Blei don laga jong galanti. Kubor ni ga por gade. Kumno shapang do biom kibom ju yo sngew shapang Jisu. Ka jubab gade. Kumno pitip. Bakim yo sngew. Hah?